Kerirunar ya ke ba melak mentip idiki ai kiliak ban prong tu ya ka office trekam jong ka KHDC ka dan apa mau kerwat. Hak ba kiliak ban penjat ya ka jingkhang jong ka office trekam jong superintendent of professional taxes ba kom juru. Kili urung ya ka kamera jong ka first class magistrate. Jong ka subordinate court ka dan apa mau kerwat. Le tu ba ka dak sien ke lapau namba ki dak dinjan ka ba ki beri kilawan ka bentar ka ba sedien jong ka ni ka yeng ba kilarung na jrong banyak urung sepo. Nakalian kena try jangan ke office kila pentip ai jahar ya kani ke jinja syake pulit. Asuba ba kani ke jinja kala manja kami jong kasi sejan ba kasi ublai namar ba kani ke office. Kali cuti hakin di ki arsengi.